ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala HITO da ka Indian Nursing Council, ka Buy Admission ka Badunatam, but she's pa percent ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Hadin ka Jinyok priang ya ka Jing ujor na ki nong song snong ha ka behede ba ka Jing don jang ki bar Jylla ki bam don ya ki kot ki sla ki babyang ki batray kambala ha Umshyrpi na kalyang ka Hinyo Trap Integrated Territorial Organization HITO Millennium Circle haringkat ka Jing don lang ki nong elam ka HITO Shillong City ha ka arpulai trek ya yong araja arpun rio ki lahir sa ka jaka ban penlong ka Jing khenra. Hagajing lai hiar kaseng kalalap ya kumba shipongot ki bar Jylla ki batray ketika jaka ki bom dan ki kot ki sla ki babyang bat kumta ki lapan hiar kerat no eki selagi jong ki Jylla. Habakran sikilat pathai kubo na kalyang uba Sylvester Kharjana Secretary ulong. Bagajing ya Rung Laitlan ki bar Jylla ka day nomor kajing Tlot karukom tray ki bor badai khmi. Nolor kata ulah mahamru ya ki kontraktor bahabawan lam nong tray ki day ban penbiang ya ki kot ki sla. So bajuni batidon ki pak tip ini bakadon don ki bender ki bawan ban buk ban litre sa ani hajaka ini dia yang jungi pat galek ban kulit ban ya lu ta kami seperti yang dia dia dilap bagi imbiang ki kot isla dan galing jungi milap pai no ban kinturu i keyboard by buat beri Peit hari ini dibentang ya kepada nak puas kepuan ini kam bunsin hi kam julong kam long urlong te dang mun hari di sini ro dang penpai di mender nang ni te dang mentang la biang ini ke jungko ini ke jungko terikam jung dibuat beri Peit ini dibentang dan kali ini keseng jentulang di para dokter di yang pasnom di sama pasnom pada nak Islam makin kilang ini kepenta marti ini bahag ni hari sasi jungi lapanong bila stang bon ki mender ki ba lek don bor ba peti ki kam ki ba ni nimla siu banong ba kedai ka kam ka ba iset mat te nagaling jungi kan tulang ya ki bakin ya trailang martang ni nginumla ra ban rat di kom ki ki kam mat detan ki pressure group ban tray bon subha dan kamlan isya kiba balak budan hak buat menteri kam menyatri lang habatin Peit bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut Peit ya ka shop plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya